ki khubor ka Batesi TV lawan ra ashapi tak net footage ordar mapi nginwan ra amangi hakhrdop yeng jongpi Dr. Indah Keolin Kharbuli MBBS MD DM Nephrology idai Dr. Baningkong haga jela jongi ibala pentebit jelade ban sumari ki badan jingshitom ki kelai ki bam light penjahit bha ki baat ki kejan bat ki badan kam ban le dialysis wan ban yakendo yi ha Woodland Hospital dhan kheti Shillong man lakas ngi do ka por shipho baje min step shaneng MLA jong Kamalai constituency uba proses di Saukme haga lai tarik unai leber arajar arafuar ulalum ye ka jingelang na kabenta ka dorbar snong mauyong Japung bat PHE na kabenta ban pinstet trekam ye ka project sam kor haman lekit leyeng ka ba arfu saukulor tam ha conference hall ka badan ha MLA hostel ha kendai lat Shillong haba keren shikilat pathai khubor uba proses di Saukme ulapun pau ye ka jingkemen ba ka jingelang kalalong ka ba ya renti barki don katto kat ni ki benta ki bamshai ha ka baki he PHE ki layo man penshai sekador barsnong ha ni ka jingelang na kalyang kador barsnong mauyong Japung ladan rengkat langru da urang ba snong uba Anthony Kharkongor ki rang ba dong balai don rengkat ru ki he officer jong katran PHE uba don kuparwar chief engineer uba Ji Khongla bat ki wei uba piti Saukme ulapan pau bakumunong mikman us ngau khia bha ya ka jingkerdo baki nong mauyong Japung kilamat ki baki hab ban thet man la kapor bad ukintu baki nyai sha satang shipor ula ongru baka jinyai sha kalong ka bak thang bha hanrei usop jongka pat ulong ubathiang ha ka bayadei bat ka jing orlong jong ka project sam bam skilong ying uba piti Saukme ula ai khubrai yo menteri rangba jong ka jilla ukonrat kongkel sangma nang tadi menteri uba khmi ye katnat PHE ba menta uba Reniton Lingdok Tongkhar menteri barim uba Samlin Malngyang kerpang ru ye kador barsnong mauyong Japung ka ba khlem ka jing trailang rengkat jongki kanom orlong ka ka scheme di mana kasih nilai kedua liang nagaliang jonga snow boyong Jepung ban nagaliang jong PT department hak badai ya kabangin pentri kamno ya kan skim arpo sau kror tam nak benta jong kasno yong Jepung kadi ka skim kan dewi ka skim ya kaba nam dak house connection kabumot kalong ibe pitlu yeng badana po jong ka boyong Jepung kesio yeng no di kai kaba sa mata nagaliang jong PT department aga kala kerpa deki bagian perkloy no ban penbiang no sidong jon kam pada kuat ada kelong kepala kalau markot tenda no sedang benar kali jong kena ke kam kenian nomor ba nak kali jong kinong song jong ka moyom Jepung kilai mat sibun haki jinge haka badi berkena ke umbam di ketika senong kembali matahi hoa gidan ke water ketika water space scheme kepada hik nak bentajong ki sarkari yang publik dam andai penir kambiang nak por sepor dengan komplain kerja komplain nak daw ko lomba kambiang ko teng pada kini ki pom kilas new patkan kat man ka por hing yo sibon ki komplain nak liang jong kinong song di wara pring jong wada pring nak liang jong ka PHE kepada jong nagaliang investigation division ki bersiang ban page ban khmiet bat mitmbiang ya jon kam jik ba de breng jong ta kam biak ila bekreat mentai kan ke skim mai pada humility dan mentai kan ke skim mai ngi sela ban weng ni ke jing baro ki bade jong ki nong song snong kas nong yom Jepung kala de ba hep ha dan rutli ki dong benang ni di ba ka kilabon bat kalau pelong ya kinong song snong nak kalian kejongki kalau hap ya kaba kin thap ki nak por si por debat ndak jing yo mentah ya kan jong kan sanction kaba arpo sa kror sem kelong ka juhu bakrau do habade berhaka bade hi bat kan sanction nak kalian kejong ahi so thu kelong ba bat pau ye sungo hi ublay track kan pada kejing pilat penti jo ngala yo ada sanction kejing kublay lu mentah nak kalian ship jinia nak kalian jong ship minister maka deka jirap nang si minister bang yo mentah ya deka sanction mdo ka jing kublay pang nak kalian PC minister pemerintah ba ornik don barkum jo PC minister barimru nak kalian ba samdin lai rap barki wi ki engineer ba mensyuar ga rap hai ka man pakhre ni ka scheme nomor ka ni ka scheme ka bala kala slam ha de nomor ka daw ka long ba ka simbor barki bon ha ki bla pentah
Di kay bodon nakaliang jongan nakaliang jong ngayaki yaki no sosnong jong kamuyom Jepang te subha kaloman up support Malaysia bos ketulai sya macam sitom hakab dia bajing jong kabumbam di paling scam sien nakaliang jopi kalong ba pizza yo no kombam di kabiang haki yang kisem jong pi di aku boleh kerpang nakaliang jong rang ba snong jong kamuyom Jepang dan motoni har ngwa rengkat bat ki office brothers jong snong rengkat bat ki rang badong pat his gutu kan ka kam da kam dei hi ke jing rengkat nakaliang jong ka nakaliang jong snong kan numla pan ban urlong magde ka snong ka ba ka snong ka bala pen biang duduk ka jaka ban wa nam top ka jaka ban pait berka jebat kumjur ban pan jaka naki try jong ki try jaka ban bu ya kan ka sop tang haki dol ki benda bang na bu sop tang ya po oyom Jepang te ka snong hi kra don ka benda ka ba krau hakabade berkene ban berkene ka kajing yo menta na ka benta jong ka ya kan sanction berkajing kerpat jong ka long menta ya nakaliang jong rong ba snong ban khamtam nakaliang na badong bagian pelem do menta na menta kajing implementation ya kajing sedang jone ka scheme menta bagan ya be identi bamersuang la pakhat ngila pakhre kom to ya don hang niang tai ka bang don kaman kala nakaliang jong ki nakaliang ka line ka ban ya nang tai la ni kinu menta di kwa pag nakaliang jong ki rangba katar badong kenya rablem ken pedem nam ta jing bit jing piang ka bade ka long jong ki nong song snong jong ka mo yom Jepang hi barok away di ka mo himat hi ni ka kam kan ka kam besu kan parkot kan ni ama ka lega scheme ka bahe di ka kam simpor di ka benta jong ngila bu target bang ni ka scheme kan hapo jong asnam no kamandem di hapre ka jing training ska bang ni tai kan bambiang Teka benda juga ban sim kia ya kan ni kadang ba kinong sos nong kin yo menta ya kan ni umbam di ko biang kalau kat menang kloy dia sai sin akar pa di kinong sos nong jong mem Jepang dia subha ba ya nak liang jo pi benar kam suban kuslai do ki jung ong long ka jing sya ka long ka thang di uso jong ka pa dong bang dia hang ni ngalap nong pi sos nong ber ka le ur kila nam Namar man ka por hi gino snong kala phone namar ba ka juga wi ka long ka breakdown ka biang ka ka baar man ka joki bede ka long ki hapan thir ki babri ka song stie ro ki bri bor ki bedo besok man la long ha sir stio hap thir sir artio hap thir te kala bojing ba hado kata te ngi scam nakaleng joki nakaleng no snong ko ya stom te matang so komen ba adisha stom pi kam le no namar kum no hibat hi ber jikli nam te ba benta jong man pek nam da ka jongki ba community bakan ga jing ya ka ba ki pai ba kan do ka syam ha kan ni ti mata kham tam ha umbam di naslaman weng da ka ban na ka leng jongi ka long ha bang yo ina san arp sau kro ka le thik na ka benta jong ka snom yo Jepang pi ha ka bade bang ni ga jing lang mata ka singi dengan so komen ha do kata ban na ka leng jong ka do ba snom jam yong Jepang ha po ka jing pek na ka leng jong ba snom ba ni kar ngwa ringkat ba komiti hi bro oi nakaliang si komiti jong asnong mahari malatip leo sanction yang ni ka project marbah ri lesong parang so komen kalau manakaliang si la phone nga kyong mangi kwai kan do tengong ban syai kad bahan le juga kalau don nakaliang jong ringkat ba ka page baki engineer dan page bakin batai ki don kam de to nakaliang jong ki nakaliang jong ba asnong ba nakaliang kadang ba kelebu sibun ba ki jingkli ha bre ba kan ka kam dengan so komen kalau manakaliang jong ki dang ba ajimut barka jimut ke bagi ai maki barka jingkwa barka jimom syai ke bamaki kidon de borok nakaliang jong ka jing ajimut jong ki la kalong nakaliang PCI kalong kan sa akomodir kan sebu kata pada juga por ke jingge bamaki ki boru nakaliang PCI kalong la batai bakal mdon kan uno ka jingge namar ba pisotu ka PCI department kalong tik ban pek namada nakabanta ban biang ka umbam di Tek umbam di bagi PC department ke perhatian namda mendio umbam di ke khoi ke subah ke menum kata mata ya kemudian ke jingkot jikya jong ki pai ba dia kata ke bagi kuat nak liang jong snong te kan golong kan ni ke jing wan nak la snong ban syai mata gila syai ban ni sokumen bat ke ki berhoi kin biang gen bet dak ban nak liang jing ke long ini yo ya tren kan maka beli ber kan ni ke kam hi dak to belum pisu tu mata benai hi nak ka kam mata ko defense lia de don ka assembly the department hi ke pon kamar stom te community la kum no ko long ba
ngila si ong bayi na department kalong kat nang kloy nang baha te ka bandar dia ji hintra gi walk out to out no sidong ka walk out no sidong ta ba kane ka kam hi ka molong no ka he ki happy ka ban khat tanda afro tanda ka open tanda ba la ka long gino ki bala menteri ni ka kam ki la ban tap tanda hadi nang ta pada department kan syong kan alon padang tinang ta pada kan sedang ka kam